Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka kong bindas iem kalong kami ka basyong sya tangan hos na maharja pusal bandawa na ka sorkar ban shnaya ka surong na nongpo umdan sunapur bendas ngi ka rade banjurip ya ka surong ka balaya lejing pentrei ka bahap hapo ka shnong plasha ha ka balalap bala shu pentrei tangdap ya ka surong ha ka jinet jurip ka kong bindas ka lapen pau ka jing sngongu ya ka sorkar lingba uba presiden tunsong bala mang pisa ban pentrei ya ka surong Handai kala penpau ba kani kajing pentrei kani ka surok kam ajing hun ki pat ba ka than kham tam ya ka kabla shong sha thangan bandawa ban penyo ya kani ka surok namar kajing trei torti kala ong ba ka sarkar kala ay kajing dawa jongka kumta kala kerpat yu kontraktor bo un pentrei bha ya kani ka surok khnang ba kani ka surok kan ajing mentoi ki pat ba ki bajuyat man kasngi bat ki bamat ya kajing pang jing shitom Apa dia hukum dengan long lebih? Macam sar gitu. Long dire bakwa. Ini juga macam sini ada ban kuat lah. Yo ini to. Kajing stang bat kajing bom pun kuat jani to pej. Hano kedua Kuno karong kan syong halor jong ka kendau to. Mudur to kinong ni pej baro. Pej to. Pejang to. Da kene kam kunos te kan skam kata ka surat. Pej se. Pej ki pej ba baro. Na kalian jong ki pej ba tengin nampun dan nilai ru ladakan pentre ni pej. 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 To pej ka kumane mo. Tengin nom ong re ha kiwi ki jaga ong kan de be the ka padang surat kan ya. Dai re harut. To harut ngin nom ong re. Pej sa ka jing stang. Pej uni mau bada syapo datang si mau pej. Pej tang si mau be. Hadu gatu pej. Kan de be ha padang. Pej barok ka kilut. Yo i ong. Barok mentala dangin kok gini barok kan lut. Namar pej sa ka jing kar komtre jung ki pej. Pej ni pej. Daga kti ha. Daga kti kum tu. Penpau nungkong kajing snungu yau blei. Ya kajing yalam dan ti kajing ya. Ya nga nadu basdang kani ke isu na kabanta unyau surang undan nongko. Nga penpau kajing snungu kabaar. Sya ka sarkar Meghalaya. Kabala pensiau bat pensngap ya kajing kerpat jungi kum kipaj ba. Na kabanta ban ai no sindan ya ka surang babha hapo jongan ka than bat kadong ga jungi kat kum kimat dawa ki jonga. Te nga snow kemen bat nga penpong i kajing snungu ka bakraw kalong sisya kat kum kajing kular jong i madu preston ba hadin katokat nesni ngin pensiona no ya kasurang te kala urlong kumta kum bakalong ngidap ta kajing snow kemen baharo na kaliang jong i kinong syong snong jong gathan umden nong po ki bayai danti na kan ye kaju kasurang Henry ka basnusi kalong ba habang ila yo ya kan kasurang ngilapan ban hang ni bakar kom pentre ya kene ka surang kan nom ai jing hun yang iki nong shong shnong jong kene ka thain bat ka dong ga jongi kham tam le yang a ka bala len la de ka bala shim ya kene ka rai ban sha thangan kat bo ka sarkar kampat ai ya ka rai ban prishna ka surang kadon ka jing kta hanga marwe hi lamar ba ngiyo ya kene ka surang
dah ke jing ya mi pajba ke jongi sya sekretariat bandawa ya ke sorkar de ke sorkar kala ai ya kita ke jing dawa ke jongi hendrengi kerpat ya u kontraktor uba shim ya kan ya ke kam ba pentrei hapo jo kan ke surang ba in pentrei bah bakan nomja kumne kumbangi yo i menta baro ki pajba hapo ke jela ke jongi baro ka we ki layo i ya kata ka jing trei turti hapo jongan ke surang ke jongi tiana kalian jonga nga kerpat nengkong ya kontraktor ba ide ban pej bah ban pentrei bah na ka benta kan dia ke surang kenang bakan long ka jing yo surak jongi kalong kala jing mentoy na ka benta ki pajba ki babun ki balang dei na ka benta ka jing mentoy jongi simiat ndrei ka dei na ka benta jong ki pajba na ka benta ki bapang ki basitom ki bayat man kasni na kan dia ke surang tina kaliang ka jonga nga airu ka jing sneu ngu ka bakrau na ka benta ki pajba nong sing jongan ne ka than bat ka dong ka jongi ya ka distrik ribhoi baro ka we bat ya ka jelai baro ka we ki balawan ban ai ka jing kersian yang ah ka por bangali sya thengan sya sekretariat na ka benta ban penio ya kene ka surang ublei unker khu ye phi ublei undan rengkat bat phi duai lem na ka benta jonga bana kaliang jonga ngakwa bantrei kano ka babha na ka babhatam na ka benta ban khwan mantoy simen kata ka dei gajing kerpat ka jonga ya baro ki bape ya kani ka social media ka kubor ha kani gasni tiasa ka weiru nga airu ka jing kublei ka ba kerpang na ka benta kini ki media ki ba lawan ban senran bat nga nadu nanong po hang ne ha po snong plasya ki ba laplai por ya ka bakordor ka jong pila ai na ka benta jonga bangan ai ya kani ka statement khndiat ha kani ka sni kublei shibun kublei shi hajar ngo hadin ba ngila yo i baro hakiran san social media bala viral kani ka jing tretorti ya kani ka surok umden denga banong ban susyong hayi ngam snusung taga daw na yi ngami dang stem banwan pej dala dehi ya kani ka surang hendrei ondang ala wan hang ne bat ngilayawan lang bat kini ki paralog baro mo ki bayadon lang bat ngi kani ka sni ngilap sisya he bakalong kumtu kung baki pila yo i menin bakal aja kumtu tingilap hang ne mar khamat ru bakalong hi kumtu te ngapan pauro kajing sang kemen kajing sngu ya une u manager jong une kontraktor ru balak kular ban ai kajing trei ka bakhamba nang ne khamat mo bat kila ya repair hang ne kila ya kho lut ya kate jaka ka bala ra kate ka rong ka bom bit kate ka rong kila ya klong ya kate ka rong bat kila ya le bha ya kate jaka ka bala ur tenang ta ikular ru ban pej baro silanter jong kane ka surang ban ya le bha nang ne khamat te kata hi kata ga jing sngu ko jong ate haki khndiat banai ki bala dep house ne mo bala leng ngidang lap sisin ba kajing pentraya hangtei ha khamat hang ne po plasyahi baki tiap ya umpat hapo kti ma te nga don hanong po ngamyo i ya kata hendrei ki wansen ya ki dur ki wansen da ki video ki pralog jongi nang ne na plasya nam den na diwan kiring video ki lap ha katu ka porba uba pentrei ha katika umpat hangtei utep be hapo kti be te ute umpat pa de long la bam ka kti mundon sa jorang te hadin kata long marcinio ya kata kubor ngiwan pej ngiyawan bat ki pralog yawan bat ka dor bat ki dor bar snong nang dia nang takis yang bahalang na po mden area ki jongi ki senjuk rong bat snong yawan lang ha katu ka mukasni bat undi u manager jongki ula klong biang sai sin ya tu umpan bat ula ai biang ula seling biang daki mau napo bat ula bu yau te humpai hajerong jong mau hendrei menta ngalek pej biang hangte ngayo i bau tumpai ula dap biang ke kti de ka hai kan le to menta potlang lele bom don slap hendrei yo le se dalawan slap ha ka porliur yo le se kate ka kan dap kan silei biang ha kate ka ju ka jaka kata ru kawan ra ka jing nang ta ki kan ro ha silanter ki ne ki lenti ha silanter kan ni ka surang ngayo i bakidang bun ki kelbat bakindang day ban ay nang ta ki umpat ki baki day ay ngayo i kata ka jing tunga haga ba ngayo i bala tua halapoy ka jing tua du surok ro dan ki kelbat na kata ka daw lang nakalian tunga ka kerpat ba sa sisin ya
kontraktor ba uwan pek yang ya kene kesurong ban hangno baga baduna ngakwa ba inwan ban pentre menta hakini ki kendiat sni ke ban sawan shua ban pendiat ya kene kesurong